Kanegade gadu dasyon Meghalaya ban ngipdiang saubai pi baro siya katuk kubor mataka janmit. Shwaban pash ki kubor ki babanya nginyapet shwai ki mat bakongsan. Lam khmat u sembut Menteri Rangba Kajilla u ba snyau bhalang dhar bat u Menteri Kajilla Assam u Atul Bora ya kajingya kren hapadeng ki Arjilla. Penlong ki pulit ka Rapid Action Force bat Central Reserve Police Force ya ka flag march hakeleng ki benta ka Shillong. Kintu ka Shillong All Faith Forum ban penne ya ka sukasan bat kajingya teli hapreng kajingmi kajingya kan art bat jingya klumar. Penlong u Menteri Ketenat ki Kampok yen ke Sarkar Pedeng u Amit Shah ya ke jingalang ki he Sarkar ban ya keren ya ke Shongsuk Shongsan da ke bapai khmat sya ka Siliguri koridor ha West Bengal. Bat penlong ka Meghalaya Swimming Association ya ke diving trials ha Rongkhan Swimming Pool Tura. Mentang nya phashwa shaki khubor na kejilla. Kajingalang kabakirpang hapadeng ke Sarkar Meghalaya bat Assam kadang yait syakmat. Ha Koina Dhara State Guest House Khanapara banya kren syapang kijing klumar kiblami dangshen ha Shillong bat kajing yakin art ha Jorabat ha kabaladon kajing khang ya kajing yait jongki kali na baro arliang jong kini kejilla. Lami khmat ya kejilla Meghalaya da usembut Menteri Rangba uba asnyau bhalang dhar katba nakaliang ka sampat lami khmat da Menteri Sarkar u Atul Bora. Ki Chief Secretaries jong baro artali kejilla rengkat ki he officer kilaya don lang banyak kren bat yatai sani bha halor kijing yakin art. Kajing temu jong kene kajing lang kalong banwat ikilat kilinti ban pensuk ya kinong let nong wan kum ju ru kinong nya kali ki ba mat ikijing nakadaw kajing pakhang. Hadian kajing lang usembut Menteri Rangba Kajilla uba asnyau bhalang dhar bat u Atul Bora kilaya ai jingkren shikilat pathai khubor ha kabiya day bat kisien jam balashim. Milapo segini sothum mulaba min persang nagaleng sarkar min king no nang nani sekmat ndai su banjia kumbajiah gini Singapore ke baladat dah kibo inge question ba kunu bile gini ba the involve ke tu dia turu andai ki polis ikan kumbulong mentai kidang under process under the job kena bagi kinu berarti ke tu ba ikamal gini na persang banwat nagaleng jong polis kinong bebeng bayati ngaburo ke jingkerpat kegi kun juga state jongi berkumju ya barok ki baik sing balang ro tong nimlong ki bajajai nimdai melong pasikli nadon kanu isu handai la manwan cik sarkar ke jingkhang ji kapli nang ni sekmat Nakadaw kajingmi kijing ha ka Shongsuk Shongsan ki pulit jong kakinhun Rapid Action Force bat ki pulit Central Reserve Police Force kila penlong ya ka flag march hakeleng ki binta jong ka Shillong hane ka sngi ban wanra kajing snow scam ha padeng ki nong shong shnong bat pintikna ya ka suk kasan bat kajing suk. Ya kane kajing yat patba la penlong da ka D136 Battalion RAF ringkat ki pulit jong ka 67 Battalion CRPF hakikat tu kanit teli ki jaka bakirpang jong ka nongba kibla penjur kajing pahara hadian kajing mi jong kajing yakin at ki he sarkar kila pentip ba kajing don jong ki bor pahara kalong kum shibenta jong kajing shim ya kilat kilinti ban yada ya kajing yakin at bat pentikna ya ka shongsuk shongsngan jong ki nong shong shnong.
ka Shillong All Faith Forum SAFF kalabu ka jing kerpat ikinong syong snong jong ka Meghalaya bat Assam ban penne ya ka syong suk syong san ban ya iet bat kiar na ka jing perking hadian ka jing mi jong ka jing ya kan art bat ka jing ya klumar. U Presiden ke SAFF u Bishop Pioli Lingdo ula kintu ya kinong syong snong kamtam ya ki samla baki day ban long ki ba jai jai bat penbet ya ka jing ya sngaw ya per jingmut da ki rukom ki bakat kum ka an ban ya ka bash ya pen ibor. Ula banjur baka jing ya suk hapadeng para brio kalong ka badan kambha na kabenta ka jing shngan bat ka bha kamiat jong ki brio na baro arliang bat maham ba omday ban pen sapriang ya ki khana ham saya ne ki jing ya ken art. Udakot jong ka SAFF unaba bhatacharji ula kintu badai bandon ka jing ya sngaw thu da ka ba banjur baka jinglong jingman ka ba minta omday ban ailat bakan nangpur. We will appeal for him to remain calm and be considerate, and also keep in mind not just for the issues which they have, which are also our issues, but also keep in mind the inconveniences of the common people. See, there are so many people who depend, who rely on their daily bread on a day-to-day basis. So when problems arise like this, it puts them in great difficulties. East Giant Hills District kinong tray jang ka Bharat Petroleum Mukep Service Station kilapin tiknay kipatba baka jaka ay umpnyang jongki kamdon ka jingduna umpnyang wat labon ki bapen bana badon ka jingduna umpnyang ha Meghalaya. Iway na kinong ay petrol ibadey ikintay habakren lang rengkat bat station manager iong baka pom jongki kadang buon ka umpnyang petrol bat diesel kabanne hadu saw sansngi. Kikali he kiyay beteng ban pendap umpnyang bat ka pom jongki ka playbet baro ar pusaw kenta. Ilaong kat baki way ki jaka ay umpnyang kila kerdo umpnyang kinyong nya kali hamuk hepat kilong jai jai bet. Kani ka jaka ay umpnyang kala banjur baka umpnyang ka biang bat ka jing ay umpnyang kan beteng klem kino ki jing tun. Kata mukhep ira pomi mukhep kaya pening lanang bing kata ke silong style mati gure ang gelap ni ira pun pening kata emre jing jadi pegba kira kata saya nampun gari pening nampun susu emre jan pragi teknik bagi saya ang nampun pening mana pening ira nampun ni te cici pom apa yang ira pening ira bing baik Kajing ya let tep umpnyang kerki jong ki brio kadang yai beteng hasor Shillong ha kabadon ki kattu kat ni ki pom kilakhang namar kajing lut ka umpnyang na ki petrol pom wala don pat ki kattu kat ni ki pom ki badang biang kajing don jong ka umpnyang uba sambor lang diengdo utrai jong ka sam khamti petrol pom ur kaliar ula kintu ya ka sarkar badai ban wanra ya ka sukasan ban pintikna ba omdon jingthut jong ka jingpen poi ya ki mar ki mata ki badan kam sha Meghalaya ula ong ba ke petrol pom jong u kadang biang ka petrol hadu arsngi uba ding do ula penpau ba ki mar ki mata ki badon hapo ka public distribution system kem dei ban don jingthut ka ba pen i ba ka don kam ya ka jing bit jing biang khnang ba ka jing don jong ka umpnyang kan biang. Katu kamar bo pon poi driver yangi hetu kami katu kala ala pan penbiang cepat ba mata ada kumno ya nadu ka bamenin bekila ya bun beri menta bat sakno sa arsngi nang na ban yeshan ya ka jing dangkam jong cepat ba jong Shillong habe dei baka petrol baka diesel te kumjuru ai ni arsngi bengila ban yeshan ya cepat ba jong ngi kenturu ya ka sarkar baka di ban la ban penbet nyo iki kedum kendram tam ngiyo ban wanra swa ya ka jinglong jingman sya ka bai sngan lang ke Hakaway ka jingjia ka basngawsi uway usamla ubadang arpulais nem karta ulate lang renga na kasnong sobar ulado ila ka jong ka jingim hadien ba ula sya rong haka ka baklan haka warew haka kat kanday tarik unailar kat ba udang nya lieng na kabenta ki laingut ki nong wan jingo kai ki bala light pet klem mensaw ki parlok jong uban telilang tangdhara na pedeng snong sobar bat uban telang kongsit na tharya da ka jingslur kila kinthi siya ban pelat im ya kinong jingo kai henry kim la shu ban pelat ya ula telang kinong ngam ki batibit na kisnong ki ba marjan kilay snok tilang hakani ka jingwat henry ya ka met jong layo bantam tat hadu ka arpuway tarik unailar kabla syem bala per hajan ka jingkieng warew.
Mendapat ngenyapai Syaki Kubor nakatan di lamingi. Kajing sedang biang ya kajing ya jongki kali patba haka surok Imphal Dimapur Guwahati lengba ka surok ba National Highway 2 kala jam syaka sengi ka baar mata ka sengi haka ba shipau tali ki kali ki bakit palat ars pangut ki nonglet nongwan kilami na ISBT hakuman lampak haka por shipau baje min step kaken hon jongki kali kaken thup ya ki sau tali ki boss bat ki hindrio tali ki van hagajuk kapor ki shispa arpusan ngut ki nonglet nongwan ki blalet hagajing let baningkong nen kasngi kila poisuk sya Guwahati dang step mata kasngi ya gajing play biang ya ka surok National Highway 2 bat gajing sedang biang ya gajing ya joki boss lapen benalang haka pratarik nailar hakam pokpi district da menteri rangba gejela u yumnam Kemchan Singh u simbut menteri rangba gejela u nemcha Kipgen baru MLA ka saitu u hau kolet Kipgen ka bapinti kena ya ka let kawan ka balat luot na ka benta baro ki Jat Benrio. U menteri rangba ka jila Manipur u Yumnam Kemchan Singh ula play patba ya ka rotary parking system ki bakat kum ka juk baminta ha naga mapal chungkam lerak kabala ban penyang nakabenta sau pu artali ki kali sau shaka bat nyau po tali ki kali ar shaka ya kani ka jaka kablashna lengba ka Imphal Smart City Limited laple patba hakajinga dan ringkat jong u Hari Kumar Thingbajam ubade u CEO ka ISCL kani ka project katmu ban pelat ya ka jing dihang kali bat ban penyo ya ka jaka yang kali ka babiang hakajaka ka bakhapnya hapo kanong ba. Mendapat ngenyapai Syaki Kubor nak kelengkari. Menteri Ketenat ki Kampo yang ke Sorkar Pedeng Amit Shah ula penlong ya ke jingalang jong ki he Sorkar. Halor ka syongsuk syongsngan na kabenta ka Siliguri Corridor ha West Bengal. Hangani ka jingalang lawan ya shimbenta da Menteri rangba ke jela u Suvendu Adhikari u balapen pau ya ke jingkongsan jong kani ka surok ba ya ka bala jutip kum ka chicken's neck ka bapenya so ya ke benta Pedeng jong ka India bat ki jela ka than chete lamingi. Ka company Cochin Shipyard Limited kala IT ya ka jahaj anti-submarine warfare shallow watercraft ka balay ka mangrol sya ki shipay duriaw ka ri. Katkum katanat yadari kani ka jahaj ka don palat prapo na ka shispa ka jingkershan daki tiar bat teknologi ki blapen mi hapo India ka bapen i ya ka bor ka banangkiw jong ka rukom pen mi tiar yadari hapo India. Kani ka jahaj ka lapen kre kerpang na ka benta ka jing pet ngor hapo duriaw ka jing ya kun persya ya ki submarine ha ki benta duriaw ki ba marjan bat ka kaput ki kampanya duriaw ki ba kamduna ka jing ya kun bat ka jing ya kun persya ya ki mine ha duriaw. Lapen ya ka da water jet bat ka don ya ki torpedo ki bakat kum ka juk start baminta ki rocket ban siat ya ki submarine ki radar bat sonar ki belakiw ha ka jing trekam. Katanat kalaong baka mangrol kanlong ka sakhi jong ka jing penklan ya ka bo trekam jong ki shipay duriaw ka India bat ka jing kut jingmut jong ka ban shania halade ha kaliang ka jing dari. Katanat kakot kekhia kalawan ra ya jing perking halor ka jing shna jing de ba jing sam ya ki dawai ki bla kle lang ya ka chlorphenyramine maleate bat ka phenyl ephrin hydrochloride na kabenta ki kena ki bahapo ka saus nem karta ha ka jing penbana katanat kalaong ba ki nong shna dawai ki deban penpau shai ya ka jing maham ki dawai bla kle lang ya kini ki jat dawai om day ban pendan kam na kabenta ki kena ki bahapo saus nem karta hapo ki jing sop haki senduk dawai bat ki tiar penbena. Ki ofisar katanat ki laong baka jing temu kalong ban yadai ki kena namar kini ki dawai ki la ban wan ra jingma kat badang la ban yo ki weipat ki dawai ki bakham shngan. Mendapat nginya pai syaki kubor na keleng ka perthai.
Presiden ke Amerika Donald Trump ulaong hakasngi thok ding ha Joint Base Andrews baki lat ban pendan kam ya ka bor shipai jong ka Amerika persya ya ka Iran kidang play watla ka Washington kalapen kala ya ka rukom treikam sya ka jingpen klan ya ka yok ka kot haba jubab ya ka jingkeli utram ulaong baka rukom treikam hakaliang ka yok ka kot kam khang ya ka Amerika ban pendan kam ya ki lat shipai Ulapen scam ru baka United States kadon ka jing penyat ke bapura halo ka Strait of Hormuz bat ki benta ki ba marjan. Utram ulakam baka Iran ka kwa ya ka jingate soskular henry hadu menta kampat wanra iki kendon ki baka Amerika kala ban pediang. Kadi ka jing pen klan ya ka jing yakin at ka wan hadien balaya buon benai klem kano ka jing mi ka basyai hakaliang shipai ni ka jing kiyo syaprang hakaliang ka jing yakren hakakam san perthei hakathan. Ka Caroline Rodriguez Birket kanong mi khmat bapura jong ka Guyana sya ka United Nations kelapau kum ka kertong bah khmat ha ka jing thep vote ka baar jong ka Security Council ka ba klem riti na ka benta Secretary General jong ka UN banwan ka long ha ka sngi tho ding ka Rodriguez Birket kalayo pratali ki vote ki ba penslur da ka batam ya ka Rebecca Greenspan na Costa Rica Ka Security Council kan beteng ye kijing tep vote dagi straw poll shwaban pa ke kertong syaka General Assembly ke batung ya u Secretary General katkum ka article khandai punyo jong ka UN Charter. U Antonio Guterres u he ka UN baminta un pendep ya ka samoy trekam jong u haka live huwe terik unopra. Mentapat ngenya pai syaki kubor ya lekai. Ka Meghalaya Swimming Association hakajinge tre lang bat ka West Garo Hills District Swimming Association kelapen long ika diving trials hakasngi satjan harongkan swimming pool tura kum shibenta jong ka jingpen kre na kabenta ka 39th National Games ka Banwan kumba saupongwat kinang shimbenta bakin thup ya shipongwat ki khna kentei kilapen I ya ka sap jongki ka bapenlet jingmut halor ka jingjam met bat ka rukom su kli Ya kani ka trial lapen long hapo ka jingalam jong umutum nurjit ubadai u diving coach balaya shimbenta daki officer ka MSA but Jasper P Marak president ka West Garo Hills District Swimming Association haba jingkren uba Yan Lingdo ula yaro ya ka jingwan ya shimbenta da ka bakdaw baka rukom su kli ka donkam ya ka jinglong renti ka jingjam met bat ka jingslur Hagani ka sngi ka MSA kala ajingira pisa ka bashipo hajar tingka siya ka West Garo Hills District Swimming Association ban penslor ya ka jingkentiyo ya ka kamjingi bat su kli hakathan. We hope that we have many young boys and girls who have come and we are very happy to see you. And I did not expect such a good response. I would like to congratulate the West Garo Hills District Swimming Association for organizing this talent scouting, and we hope that in the days to come we will be able to impart more training to all the boys and girls who qualify to be diving athletes in our state. Timentapat nganyapet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng hakeleng ki benta jong ka jela. Hatura ka jingshit jingkriat ka sunmeneng ka bakiyo kalong lipo degree Celsius pat ka bahiar kalong arpusaw degree Celsius ka jing sngam ka hawhaw kalong prapuar na ka shispa ka jing hap slap kalong life kandai point away millimeters. Haba pai pat chanong ba shilong ka jingshit jingkriat ka sunmeneng ka bakiyo kalong arpunriw degree Celsius bat ka bahiar kalong khatkandai degree Celsius bat ka jing sngam ka hawhaw kalong prapupra na ka shispa ka jing hap slap kalong unriw point pra millimeters. Kadba ha jowai pat ka jingshit jingkriat ka sunmeneng ka bakiyo kalong arpunriw degree Celsius bat ka bahiar kalong khatkandai degree Celsius ka jing sngam ka hawhaw kalong nyopunriw na ka shispa bat ka jing hap slap kalong 0.1 millimeters.
Kajing batay halor kajing long kasun meneng hatura shilong bat jowai kalaban don kajing hap slap ka bamalumala hakibabuon ki jaka. Shwaban poy siya kabakut jong katup kubor ngaya pet biang sa sisiyan ni kimat bakongsan. Lamkmat usembut Menteri dang ba kejela ba asnyaw bhalang dhar bat Menteri kejela Assam u Atul Bora ya kejingya kren hapadeng ki arjela. Penlong ki pulit ka Rapid Action Force bat Central Reserve Police Force ya ka flag march hakeleng ki binta ka Shillong. Kintu ka Shillong All Faith Forum ban penne ya ka sukasan bat ka jingya teli hapadeng ka jingmi ki jingya kan art bat jingya klumar. Penlong u Menteri ketenat ki kampo yang ke Sarkar Pedeng u Amit Shah ya ke jingalang ki hek Sarkar banyak keren ya ke Shongsuk Shongsan ya ke Bapai Kmat syaka Siliguri koridor ha West Bengal. Bat penlong ke Meghalaya Swimming Association ya ke diving trials ha Rongkon Swimming Pool Tura. Teparlok katung ilapoy siya kabakot jong katup kubor jungi mentaka janmiet haduk bang inda syambiang bat pi la syai kesngi kublay pi baro.